Hennega step kalai poterik ubnai jemang uwe uma ubahe ulatalun na jrong ulum ha kasurok ka badan hapdeng ka tengar bat melim. Kani kala jah hadin ka jingne jong uslap ubalasang ha kini ki khendiat sngi. Kumta ka company NHIDCL ka batreya ka te kasurok kala pentip ba an khang shwa ya kasurok ka ban le chasora na do henyo mer knang ban yo ban pen bethe shwa ya utei uma ban pen khut ya kasurok. Hanya ka step kala don ru ka jingsen tu jong ki mau ha ka surok ka badang shna pen he ka badan ha ka surok na lat lingkot shalang kerdem. Đôi cánh ạ.